KR Enterprises, kejakaan na bagi custom sofa ke berpila pen order bat yo 10% Christmas offer hadu ap santri Disember arjar pesan. Hang ni pila benai design syuki lejong bat yo ru ika warranty nadu sisnem hadu sansnem kempi lembar ke free delivery. Kontak na mentah hakini number na bentai syuki bagi interior design solution tang KR Enterprises Richard Shillong. MDA government, MDA government, MDA government, Lawa, District Council, District Council. Kublai pi barok na upur front media ngam takaski ngadon hang ni po DC office jong ke East Jaintia Hill District ha kaba kejingwan jong asini kadai hadien ba nakaleng jong ka JNC haringkat jong kinong snong jong ka dai stong ka badon hang te po ilaka nong klik kilap pelong ya kata kejing ya ki ban persya ya ka public hearing kaba kilat mu ban pelong ha ka khat khandai tarik jong menta ubnai ha ka bayade hi bat kejing bu ya ka we ka cement factory ha ka te ka jaka kani kejing ya ki hi ka pen pau shai ba kinong Jaintia nadien nang ni takmat hi kinum sya syu ya kinu ki cement factory bakin wan ban bu ha kani ka dong ka thain bat ban penjak le ya ka mei mariang hi ha kani ka dong ka thain nakaleng jungi layo ban ya kren ya ikat tu kat ningut kinong snong bat kumju ru ya kinong ya lam jong ka JNC teka ka bagi don ban pensko kubaban hi ne bat ni ha kani ka kubor Jing ki ke jongi kalong halor ke jing persya ke jongi ya ke jing yede tet kendeu. Aka sinong daistong ke bala jia hapdeng ke Shri Cement Limited bala mikmat dau Bharat Sharma baduwe usur pa bahaya suklain jong ka ubnong snong jong ka ilka nong kle. Aka jing shisha kene ke jing yede tet kala long sop. Habau nu u tribal u de jaka shakinan tribal. Kide ban yo shwa ya ka permission lene ya ka sanction na ka state government. Handraya kan neru katkum kami khala lan transfer ak handraya kan neru ku claim bot sakano kibar jalla kin sa thetlut ekini ki jaka ki jongi shakani ka district ka jongi prapha persen hi na ki pajba hapo ilka narpo kidang depend haka rep karyang te lada kani ka company ka ya shikmat lada ka sarkar ka ailat da kan khata be ya rep karyang ka district council ka de kanong yada ya ka khendeu ka shep handraya lada kani kanong yada ka shu aitang ki statement hapo media claim dala kinu ki kam ta peni ba kimlong shu kinong yada kila long penban kita kinong lilam ya ka khendeu ka shep ka jongi nga leni na kaliang jongi hi kumki i nong chong sinong jong ka sinong dai stong ki ba percaya kani ka Shri Cement Limited ngisi ok adu kata nomor ba kekta yangi hakiliang baro nadu ka kwat khia adu ka bam kedi kumta ngis ngok khia bat ngis ngok khia ru khantam hi na ka benta ka lawei ki khun ki jongi la sai la sisngi kumta ngi wan hang ne na ka benta ban perca jor ya kani ka jingle bi an ka jong ki riu simet ngila ban ong bat kumjuru ngi persa jor ya ka jing pha jong ka Meghalaya State Pollution ya ka public hearing ka ban sepelong ha ka khat khandai tarik panai khat ar jong uni usnem arajar artusan Nasio persa bahaya ke jing wan jong kanika Shri Limited Cement Factory hang te hajan snong jongi ngidu jing kermen bahala da kaban amtang ba kepensni we kamariang leni ki zakaret jongi kepensni ru iki imlang salang kepenjot ru iki long ying long sem jongi hang te kumtangi kum kesnong iban nang hang ni ban persa ya kanika public hearing jongki Simen da pendu oi snotoi ludi moi den ludi nar ludi kendoi siap ada to am de I am snong siba snong lene lepo wa snong I kersan I pendam ka lahanut marbaj de lahanut marbaj klong unuri dang imi mo bro lati jak poi ujur na temi ijal na temi natula pentor hap perdisna Kalau jibel sange tengah snu yang ai simet snu te me ong de kajing yo nong bai ami nong persen ngam te ong sa la jibel sange aga adjing snu persen yo nga snu am yo nong bai nong do wahani dang yo pori les kama ndai i am nong chong chnong i percha jur rika wa i am nong chong chnong i RPM no rai yong dor bar chnong yong i wa i ka te NOC hapo chnong yong i urang ba chnong udah le bor dan boru di kam viajing i yang NOC pat percha juri le ya tu public hearing udah man hakat kendi tarik wa i ami man bi i yen percha ka wa te si wa man hakat kendi tarik lada mani hino le wat lada huni snam snam hate si wa yen percha ba i hate si yong hate si lada penman sarkar kaya ne public hearing kum kilong kini ide kiba hiar peting ya kataka jing yok peting na kilong
patmen metumen mo kibayo peting ke heli kumtang kum kilong kemingidon ke jingkit kia ke bakrau bahan ke benta ke ni simen na marbele da ka wan tu ke jan sinong jongi kitu ki heli ke mingidon kila jot kila prang imtip kumno ke future jong ki khun jongi le sel chisni kan jiai ki MDA government. Down, down. MDA government. Down, down. MDA government. Down, down. MDA government. Down, down. Yakin dan dari.